Blay ni aban kerkudan ta jingilang baro ane kapur. Tinga pediang subhai ki piwai bai baro sa kaktian ka jong blay bat kumjo ki ban sapet. Ya kini ka kubur da ka kerteng ka batiang tam ka jong utrai jingi Jesus Christ. Ni kapur ngin ya no sa kaktian ka jong blay. Ka kubur ka bangan ay pediang jong pi ni kapur ka long freely you receive freely you give. Amen. Pila yo pediang ay te pinya ay sa kiwai. Amen. Kata ka di ka ktian ka jong blay ka banga kwa ban ay hap ding jong pini ka poram ta. Ngini pai na ka ktian ka jong blay. Ka nongrim ka banga bu ani ka por ka long na ka gospel jong umatayos kalnong ka baspau ka dukat ka ba pra. Kikintian ki ba ongkum ni. Topen kia ya ki bapang, topen kut ya ki bapang yang tole, topen empat ya ki bayap. To beno ya kiksut pila pediang a pin ya ia tong na ong lang bat nga ni kapor pila pediang a pin ya ia hallelujah kanongot bisngo to ini ketien ke jomle ka ujisu ong ikisenran kakam ya lap jeng kisenran ujisu ong pila yo pediang a to pin ya ia ro sha kiwei hallelujah. Menta uji suhaga di kapor upa ya ini kesenran to kilet pen kia ki bapang to ki pen kut ya ki bapang yang toli to pen imro ya ki bayap bat to beno ya kita kiksut namba pilari op priang kumta pide ben let ban ai shakiway kai ke bang yu haga ni ka benta ka kten ka jonglei kisenran kilabut ya uji su baro shikata amen kilabut ya uji su dakisnem. Hallelujah. Kila yo ilut ya ki kamba ka bau Jisu nadu bau sedang ka ministry. Kila yo i bau Jisu pen kia ki ba matla. U Jisu pen ya ki betiko. U Jisu pen me ki bayap. Ya ki ba pangyang toli u Jisu pen kia. Nang tai ki ksut. Ha ka ba dan ki bre ki ba dan ki ba pasa sa ki men simoman u Jisu u ba u be da ka kerteng ka jong u ba ki ksut ki pet. Ki sendan kila yo i ya kata. Amen. But yala dero kini kisenran kisngauto yala de bakila yo pediang eiro agajing pediem. Amen. Hajing sha kisenran ladang yo I kisenran kiba uji su ujit ma kidei tang kinong tong no kha. Kiru madan kiktian kitlik kiba kumno kijikran kiru madan ti kiru bela sa kiduriau jat pakijat kibre bon bak pat bak kibre kibaya trailang bat ki haduriau kiktian kiba kumno ki kran kijingle ki bakum no ki le dai shumadur tangi kiniki ngan anuk sakan diat longum niki driver ngan ang general ya ka ba ya hap kini sima shumadur ko kiniki driver tang uno uba septing ya ublay kilat na ka bakran ya kanu ka bomday nang ta kilat na ka bale kanu ka basnyo henry babun balang pada ki bampa setting ya oblate ki kitin tele ki bakum kita sudah mkuat tang mani asngauro men nang tagi jinglong ki bajat pe ki jat bun bahama ki driver ki ba em haga gm ka bam sngotenat bat ublay namar balai ki klempat setting ya utrai hare ki dan bade ki driver ki ba setting ya utrai kiri ko jalade haleluya te ujisu bade ujid ya kum kita kiri umadan pen em ya ki naga jinglong tong do ka uji su penong ki nong tong brio haleluya ula pen em ya ki amen aku abanong e pini kapor ka menta naga menta ka gm jongaro ngas ngutu ya ladi le ki kam ki bam pen sngosi ki ba pen sngosi yo blay henry pade nga aingo yo blay hakabam poi perkat ngas ngutu ngas ngungo pade bade ka jingdwai je imei Imei na do bensha iju dua iju yatko naga menta jonga mo imei iju dua iju kersan ega jiem jonga nang tai ki para ki men jonga baro imei iju kersan naga jing dua berkem poi perkat pade ublay usai haleluya ublay usai nga upenem yang aku meni ko bangalong menta amen la mensua ngaju it dawan nama kaying jengi kemangala ong tiga jingkran mah kalong kum kaying basa bajuan tiak be ki brio jong blay man ki program
Tengah jus ngutenat jing sya bangan syong bat ki breu ki jong blay bat katay ka jim jonga henry hakaba dan manu ba pensu tu lang dadai bat ki parlok padai la ya penbut lang henry ai ngoi blay tat hadu bangan kendo bat ki breu jong blay hakabang kendo bat ki breu jong blay ki jing pastor nang ta jing ki wei bat ki breu jong blay ki hikai kumno bangi dei bania ya kalenti ka badai te hakabang ya kalenti ka badai ngasngutu bau blay pleng i janga udang peniem kum yang ngaruh. Amen. Sakadau hak bau blay peniem yang ngang nam penlek no nga ai bet sekiwai. Amen. La mensua ngatlun matlit ngam junang mania slok kiwai. Ngatip tang manong lek sanu wan sanu lakut. Dan kentian su. Kada do ki para senang kidan ki para samlama mensua ki ong mabar ni septing mania kran bat ngati. Septing mania kran namar isarong bah. Henry kita layakran pada opleng mendai basarong. Amen. Balik yang kita namar bang amdan ketien ban kran ya kiwait ngalong dunak tien bah ban ekran sutip tang sikintien arketien kasange eno amdan kana. Henry ngaingo ublay pada gaba ublay upadem yang bat nganget bet bekadi ma gaba ublay ukhat yang aleng bakani. Ba ublay ai pastor hanga ba ulong sekri jong ublay ukhat yang aro bangane trailang bat i. Hallelujah. Bat ngaru ngaji etrai ay senran lang bari pastor da kajing ai da kajing it kajing penim ai gajong ublay. Amen. Kata kadai sepang kajing penim. Gabar sepang kajing men kia. Bangai ladi ngalayo pediang ai kajing men kia. Ngangai pi baro pitip ngalaju etu barabor. Ngadon kajing pang badan usis hakpo cakap mo ngadon usis. Hagak po cunga tinga klem pensumar ki doktor long put na nomor umlong syu nomor sapat na. Henry padek ai ka beja ka long ngit yo blay ba im. Hagi tikupon ngada sedang ga ban sekri yo blay ngakot imay ngayu krem imay bangi khat ki breu cho umlay pastor nak taki wai pat ki parlok manwan sayeng man duai. Habaki duai ngas ngoto tang ngangas ngoto biya kata ka jimben kia blay. Naman marba duai kumenta ngayu I kadak kumlasay. Amen. Kadak kapau lasai, kum lasai kesngi. Tinga tip ba ublay ulalek ki kamba nam tajo ngapa. Nadu kata kapor ngam jio ngoshu. Yau tahu jingpang. Bar haga bangalet pas scanning la san sinro ngakam lapsu ya tahu jingpang. Amen. Kata gede ka kamba ka ba ublay upen kia yanga. Hallelujah. Habanga ngayo pediang. Ya kata ga jingben kia nga airu sekiwe ngaju ya tu barabor. Amday bangas pensarong ladi Henry kumba ong tin joblay bang ayo ngasuto kada gajing ai gajong blay ngaya tulang sakiway ngaju share be yakiway da kalong haskul lani hangnono gi jaka ki banga ngale bang yu gi bapang stam ngaju ya tu ngaju share lang sakiway manang ta ga badon ki breu ki ba phone haba phone ki ba pa duai ngaya tu be gajing ya ka ga ba blay le kamba ya nga mat haga banga duai nam tajki ngaskuto ba blay le kamba eki ngangam tip Henry anda kum la sai la chisni ki fun pat ki atu pangila kia. Amen. Kata kadai ka bau blay ule nam tajngi te bangile nga bau blay ule nga ai sekiwe. Nga ko abanong e piro ne kapor ba pi pila yo pedang ye gajingker ku ye gajingmen kia gajing pedem to ai ro sekiwe. La pimla ban ya duai ban ya slok tangkawe kalong pila ban ya tu ye gajaka jing duai. Hallelujah. So tenat imay deng ro ba syong adukan hang tay riang do lalong jingkerku. Ni krem tip ai Henry dan kiba phone mo na jinipi nang tanaway mo ong ma ai number phone imay deng. Kiyo ban phone nang tay bat kiyo ban pa duai. Hallelujah. Ngidai ban longgum ta la haga no jaka ga bangilen. Hagi dukan lani hagi jaka bela ke jaka tray jongi tongin long jingkerku. Amen. You'll see omday tang midang mapiro kum ju mo haki jaka ba pitray PGS lock. Heki breu ngangam la ban tip pasor na matip. Re ublay tu ai nong nam ta jong pi ba pi ai sekiway. Amen. Hallelujah. Kabar ublay ula dap ai ngi bangin penkia yaki bapang bangin be yaki mensimaman bangin la ban yat bangin yo ban penem yaki bayap. Kibayap pag ni am nakran tayong kibayap pa kado. Kibayap pa gajing mensim. Blay ladap ay borengi. Hallelujah. Kabangi day ban le galong tongin ay sekiway. Ya tu lang se galinti jing penem kaba pipi yo. Bakiway kinyo lang gajing penem.
Amen. Ngini pai no si kaktian ka jonglei ni kapor ka bamenta. Kaktian jonglei ka bangan bo ni kapor. Kalong na ka gospel yo o ka city ka banikong Yohanes kalong ka basaw ka kat ka bakat way. Kani ka kran sapang ka jingit. Ublay ulait yangi tikumta tingi day banya it para lokhi. Way Yohanes kalong ka basaw ka kat ka ba kat way. Ko hep ba it. Lada ublay ulait kumta yangi mangiru ngi day banya it para lokhi. Amen. Katopik ka bang abo kalong freely you receive, freely you give. Haba pio ay pen ay sekiway. Kaktian chok blay ang ne kaong ba? Haba ublay ulait AAP te piro pide banya it para lokhi. Amen. Itip baka sentar ka dono chong blay ka pedeng jo ka dono chong blay ka day ka jing it. Ublay jing full udap daga jing it. Udap daga jing isnay. Taka daw langi long kiba jot kiba remro uwan man pen yang itang daga jing it chong u kabamayan. Amen. Upaya uci solo gidip na daga jing yap jo uci sula pen yang kinong pop. Tiba ngis ngau tu kani kaba ublay la pen yang tungin it para loki. Ngimnan kam manjit bangin itang ya uto. Ngin itang ya katu. Ngimnan kam manjit ngihaban it lang ya baro. Para loki. Ka Bible iti ka hikay bang tang man iti para lok it ya kinong sunro. Daga balik kumno lebha ya kinong sun. Amen. Kadai ka jingkay ka tiyan soblay habang ngingalayo priang ka jing it. Kaba naublay tongin ya it para loki. Tongin ya it ya kinong sun sige daga bangin duay nam tao siki ngin bless nam tao siki haga bangin duay ngi bless nam tao siki ngilong kumba ngi kenton rengading haka kli. Amen. Habaya kendo ya kitu kiba sun kiba bisni kiba kran persaingi ngimdai ban ngomong henang ngidai ban ya kublay bah ngidai ban le bah. Amen. Habang ile kumtangin job men sip ni walam sa utray. Hallelujah. Kay ka bang yung ihaga ni kaktian song blay ka Bible ka kran saingi mo habang ngidai bangin niya it para loki kamtam ekikur jong ka jinget. Amen. Ka Bible ka hikaingi bangin it kamtam ekikur jong ka jinget. Ako aban ong ni kapon ni kaktian ka jong blay ka bahikaingi. Kay ka bang ako gadan na gamin sim jong akalong ba? Kani kaktian jong blay ka syan mahaya nga bar ngengit kalong jikir kun ta jong pibaro. Bangin la man job man siem bangin la balong jigir kuy ki way don kampalat kani gajing it. Hapo kalong ying ngil ade kalong ying de menta. Pitip da ki way hagwe gajing sekri mo para bor ki ngayu ima ki jum penan kam da penan kam mo ka church ba ong mo handai bakin yo agat jing ki jum penan kam bai kai family. Amen. Ngiro mentangi de ka family ngi de ka long ying GSFGC family. Hallelujah. Ngidai na kajuk kakur. Langi dong long la kajong kajat. Haga pertai. Handai ha ublay ngidai kajuk kakur. Ngidai ka ying kasem. Te long se ban yeshurut si ying. Kemi berkepa long se ban yeshurut. Lada yeshurut nak mir kepa ki kun sya egen poi. Hey. Kanuk sayungin peni ki kun lada ngidan ka ci yeshurut. Kamlong. Ki kun ro omlong ban yeshurut ber ki kemi ki kepa. Nama kata di cilong siying, lada ya surat ya sana la kajong ying kata ka ying kalapra, amen, kalapra dan shu kata ka sweet home, menong kalonging kaba kalonging kaba tiang di kaba tuit, amen, tikwa menong ni kapon ta hakabaya day haka church ru kumjo ni day kaju ka ying omlong ban ya bisni omlong ban ya isi para banget, amen. Namar ba haba dan ke jinge isi dan ke jinge piun dan ke jinge bisni kam dan jing tut kam dan jing tiang aba sekri obleiro. Amen. Tengi day ben snow tu agade ga nongrem kaktian jong blay haba oblay wala it ayengi wala penemengi malangi dan laga jong gajo kajat rengi along mentaka we ke family daga jinge jong blay tengi day ben snow tu ngi day ben ya it lang baro. Engit pisau tu ada kaktian ke jongblay. Kajingit ke jongblay ke mulai hengi tungin iPad sekiway. Ki parang banget nang ta sekiway padro. Ya pai ni kapon ta sa kabaar.
Naka gospel kajong Matius kal nong kaban rew kadu kat kaba kat saw kat san. Gospel Matius kal nong kaban rew kadu kat kaba kat saw hado kaba kat san. Ka ei kaba ka de tien jom le ka hikayang ni ngio ibo Jisu hikayang ni. Hak ba Jisu lamap e ngi tongin map e ki weiro. Hallelujah. So tu nen. Ya kan ni ma. Tien ngo jong blay kabakran hang di. Pega gospel Matius sendriu kat kat saw do kabakat san ngina pusan mai ne tien jom blay ngakwa ngine pliat Bible ngine puli ne kapor. Naba lada pimap ya ki breu ya ki rengkang jongki ukpa jongpi uba beneng un mabro epi. Henry lada pimap ya ki breu ya ki rengkang jongki ukpa jongpi ro un mab ya ki rengkang jongpi. Amen. Kane kadai kaba nyoi nakaktien kajong ublay. Kaba ublay hikai ngi ladang map bekiwai ublay map yangi. Ladang map bekirin kang jikiwai ublay map yangi. Hare lada ngin map bekirin kang jikiwai ublay ro on map. Tengis ngau tu ya lade kat not liki pop ngimla kensho. Dai. Nyau pau sen nyau. Kamot bau melak nyau syu akasis ngi kan no pop ngi jule. Ngi jipen ngosi au blay. Dagi jing mut nang ta dagi ktien ki tlet dagi jing le jingi. Kan no sen ngi jipen ngosi au blay. Penban u blay jingi umap. U hikai ro yaki senan baki dai ban map. Laki le kan no sen ki pen ngosi ro dai ban map para lok. Amen. Te kum taro ka e ka bangi jikai ni tien ka jong blay ngi la yo. Map e na ublay la yo sat e ngi daga snam jo blay tingini map se para laki amdai bandan kum ki khun mala sakri ublay amdai bandan ke jing bat nut kane ke jing bat nut kadai ka bas new ba hajaka ba idau ibak tangkat ni ka peniyar kalong kum utiat ubarit andai ka pensep penhe adangi dan ngi mesim jing bat nut Kidan de kilong yeng de kiba jia tu ki phone sengi ma kat hadu ba senai bahai ki brio ki bom pat sakri oblay nada sakri oblay tang siliang senai bah namal blay don you dau tang kendiat ya bat not de ki tayo hadu ban rai kho tu bala sakri oblay hadu ban rai kho ala ni katu bala sakri oblay kala rai kho yo pangro pang mensiem pang kuslai bang jarum bang syu namal balai kaya bom ya bet yeng ya kan at bom ya kren syu ya kan ada yeng sem weila don ke jinga ya don dau silok si tengah kapoiro sa ke jing klumar sa ki khun baki khun ki klumar kumno imei imju kren ipa ipam ju kren imei kumno kimju ya bam jalang ki khun ro ki ya bam jano la ka jong kapoi sa ke jing nang he to ka dau jot penman ka yeng ka sem Amen. Haji syakum ki kun bala sakri oblay lada don idau ibaret kloi banyama. Sngo tu no irade. Nga bari pastor ngi juye share ya kanema ada hakapar ba kinamar hagajing long shilo kadon ba ikteng teng gajing bakla da kam kumangal iti munsen namar ba an ongkum no ngadang kamret sibot mai pastor teng krani bom deiro pastor sungsi andai bade ai ngoyo blay bade judan ni kata gajing bat not map no gum tu hi ya kemen no gum tu hi amen nam sha ban ap hadu ban da sep kasni kloi ban ya pan map kajing bitar kam ju ne hadu ban na sep kasni henrai ya pan map no hakapor bangim lelai pade ngi ji share bari pastor ting deng hari ki ya kemen nyong mai ti lada dan kano mo teng na maraga jing long brio kadan gi jing tlat ga jing duna dei ban sngo tu ken pi pastor ji kai nga dei ban su tu ken pi ladanga nga baklaro amdei ban ap hadu ban pan map manga henry de ban pan map shoma pi le pila skutu bag long per de men ekran no pan map no shoma pi mot kawan wan rakloi ke jing suk amen tingi ju practice barabar ya kata dan teng haga ba bombay perkhat kum bakla lapan susi padeng kloi ban ya pan map no dala pan map la yasuk amen aku abanong ki bangi jingi hakanika long yeng Dei bandan ngai mesim ublay ula map ATP kat no tiliki pop hilale lapan susi ublay kada do bada perkat da kan mau sngu jeli sngu sam kan terno lek sum no wet
Nakan mau iki bangi le pen sosio blay. Re ya kita ke pop blay la map. Te hagalong ing jiki bangi chi kan mau di bandan kan ga jing ya map. Na malada ngim ya map. Kan mau ba blay u record be ya katu ga jing le ga jingi. Ba blay u na map habaneng. Nama kaktin jo blay dep kan sai la dang ngim ya map parolog u blay u na map ya kiring kang jingi la dang ngim map ya kiway. Amen. Kuat ki bangi jingi gede bandan gede ka spirit kan ka mensiam. Kloi bani map iway ngutu lang. Hambala ngutu e gajing bakla kloi ban pendam no. Pai no show blay omde bania omde pade bania le penban le persya penban ha jaka ban laya suk na do menon ri nang slam haduk ka jinglong mesil nang troin dan setang saihon. Tiban kim pada ketula jenjar. Amen. Kalong ko mene ka jing sing kena nak shuya twe pima. Mene jing sing kena ngile ya ka wake games kabadan jing mut ba. Karul ka bangala ai ki kalong ba ki dei bania snok ti bet kim dei ban plai ka kti banang taro ki dei ban rung bai tang da kum tu kalenti om dei ban rung da kum wei lada plai ka kti pihak banon sedang meng na ba sedang kata ka dei ka games mene ka bangile mene step ka ai ka ba jia kalong ba ha ka ba ki ele ka games kata ka games ka don jing mut ka trace ka kai jing ngi kai nam ta ka jing teli bat kababat ya kakular. Kata ka ka hukum kakular ka banga ay nam tajiki. Kay ka ba siya baki dang le mo kata ka games. Su ya tu mentamang ngit ba lada kat umli lay. Mende ka group A bat group B ka ba siya ka long mana maranga ay knang mix bat ki barit bat ki bahe. Ta baki ya snokti bat ki ya klan pelun ya way den arngot mot jenjar namar balada kut way mot ka break no kakti. Hendak lada break akti ngelaong iki bikin sedang nama sedang. Jayo mene ka group ma ne ka group A imam kempelai akti hapan sedang minum sedang lap job no ka group B. Amen. Kata gede ka games ka bangiyo jingkai mene kai ka banga ko ban ong ne ka ponta hajing sisa lada ngidan ka jingi ngutu ka jingi tlilang kloilan man job ka jing man shoy kloilan man job ka jingi. Amen. Hari ladang break ngiklat ya ka hukum ka tien jong blay ngiyat lenda ka tien jong blay dal ayat kum tu bamia sutu jumot poi dang steng lada dukot lada kum bakla kum hap slam ka jing pen map slam ka jing ya suk ka jing ya kemen mana mar bamia sutu jumot hap sedang ming na ba sedang jing long siam. Amen. Ngangit pis ngutu ya ka games ka banga ay mene mo takadaw ba way ba pila sakriyo blay kan mau bagi bangi ching baro aki balay sakriyo blay ni bandan ya ka benta ba ya ngutu ching mot ban bat ya ka kular ka ktien ka jong blay na mara bangi bat ya ka ktien ka jong blay ka kular ka ktien jong blay ngiya ban job iki ching ngila ban job iki ching ban shoy la ngi kloy ban ya map iway kloy lan bangin job iki to ka jing mami su jing mot ngi poi sa ka jing suk ka jing kemen sngu tenat sngu bang man tiang man sakriyo blay la ngi mi sku tu ngi mi map de ha ban sedang kelana ba sedang na mar la yap so ka jing long man siam. Amen. Hege kini tien job blay ka ai jing mot jing kai na ka ben ta jong pi ka balai ini ka por kalong habang ilayo jingkerku jing penim yala de kan mau ban ailang sekiweiru ki badan kam jing penim jingkerku habang ilayo jingkerku yala de ailang sekiwei. Amen. Ilayo jingkerku ai na ublay tungin ailang sekiwei peja kaktin ka jong blay ngadon likely ki sub point ka syukran lengkot na kapon man kam slam dang yo sngaw kabaning kong kanuksa nagaktien ka jong blay kalong naga kitab baar gisim kalnong kabasan kadkot kaba kalnong kabasan kadkot kaba way nongkong hado kaba san kani ka kran sapang ka way ka syakri kentai ka kena te unaman urang ba upaya pom usim Syria ulalong ubreu bakraw hakman ukan rajong u bad ubadon buram namar dau utrai ul aga jingjap haga Syria ula longro ubreu bakraw bor henrei ubasa nyang thole bat ki Syria kila let mi kenhun bat kila ring meraw nakari Israel ka way ka samla bat kata kala syakri ka tengah unaman kala ong te halau kenrat
Abanda uken rajonga undadan bat unong itu lupa ubana Samaria. Ti unda penkia ya na unyang toli jong u. Ti uway ulale jurung bat ulaya tu au ken rajong u uda ong. Kumta ka ong ka kena ka banari Israel. Ti usim Syria ula ong ki to lej bat ngan pa da ka city ha usim sim Israel. Amen. Kani kani kaktian ka jomblay ka ay ka banga ko aban ay chingmat ne ka pol ma ne kaktian kalong baka ni kan thai ka bala sharing merau haki house im Syria menta kalalong ka syakri jong ka tengah jong ni una ka tengah jong une unaman ubalong rangba pajapom jong ki Syria ni hang ne ka ay ka baka le ka ne ka khna katep yala de namar ka syakri ya ublay ba im kalau yo mat shibon ke jingkerku kalau yo shibon ki kamba ke bau blay ulale hakari joka hari Israel ti hakaba kadon kalong merau hakanika ying joka nika tengah joni naman ro ka klem shamla set tang halade ya kata ka jingkerku ka bamat ka bakayo mat hari le jongka kaya tulem sha kanika tengah jong une naman amen kaya tulem ba uni naman ukan rajong alada unatip baudan unong itu lepa ha Samaria te unda penkia ke jingpang jong pitip dakani ka ketien ka bakani ka kena merau na Israel ka pentip sha kinika tengah jong una man syakri jong hagini ke syakri jong una man kalalong jingkerku amen kalalong jingkerku kad adu bau ne usim wud ula sngap ula pensha skore ka kata ketin wud ula pai ke syakri ju ban le kendo ya uta unong ya tu lupa ubadai Elisha hakutu kopor bar hakabala le ban ya tu ya kata ka ya ban le ya tu ya kata ka problems ha uni Elisha nengkong aji sa usim upa ya ke siti usim Israel usim Israel ula shapting balai ke jia ngakum ni hatu wadau yang ngase kumno ngadi ublay se bangalaban pen kiaya tere ayo badon shaw no breu cho ublay balong Elisha ulong ngadon manga Elisha Elisha ang hangni ma ki Elisha ula pai nong lam tien uda ong kilet suma Jordan nyausen bat kado chomekan wan biang bat men long khoj hakaba Elisha ula pa ya kene ka ketien haki syakri jong uni unaman ka ek baja kalong bang nem yakran baro ang ne mo uni unaman ula kongo e kata bat ula letso makawa Jordan nyausen haba ula letso makawa Jordan nyausen ula yokya amen ula yokya tini orang man nga ula yokya amen kumno ba uyokya une naman kadai nakadau jeng nega kena samla amen kabakayo priang ke jingker ku katip bahaka ri joka don ki kamba ka klem set tang ladi kaya tulang sekiwai ba don briu jong bleh ka ri joka bat une naman mentau la yo jingker kulang la yo ege jimen kya amen pai sakawai bat kan nuksa gani kapor kalong naka kitab baar kisem kalnong kabanyau kadukat kabaning kong ter hadu kaba arpau kini kektian cobling enam ban pulih hangni kapor namar ka jrong bah kai kabaja kalong hakani kapor kadon kanem sneu kabajur bah Samaria kadon kanem sneu kabajur bah Samaria kat hadu bah laong bah namaria ka Samaria bar koila kangkop amla soban mi sabar namar kidan kinong shun sabar joka kerdap joka taka Samaria bar kowe takadau kinong Samaria ki haban kangkop apo kari jokihi tija ayu kata nem sniu kadan kanem sniu ka bajur ba kinam yo bam shu kada do ba kita ki kentai la ong ma kidan arngot ki kentai kila one complain house im kila one complain house im kata ka complain ro kalong ka banyar ban syam ko hadu kini ki simba menta kat ke jingjia kana ka Bible kata ka nem sniu kada do ba kita ki kentai arngot kila ya rai banya ba kum ningin saya yap no tong ini le kum ni mentang ini odo ana syai khun jonga
bam do mentah ban pen kedang ila di la syai ngin ot sai kun jong pi ngin ya bam sai kun jong pi ban ngin sai yap no kata ga de ge jia plan je ki arngot ki kentai re jayu hadin bala penia bitai wei ji tai kun long la de bam la kedang tikum la syai ong ban ya ot na sai tai wei kun jong kata ka wei ka brio kam tre aisyu sngu jeli pada perkade kata deh sngu sukwa tang mani sngauro kada du ban bam do e ka kun iki kun la de Henry kata ka jingja kata ka nemsio ka hakene ka por ka long ba shirkai ba kada du ban ya bam do ano iki kun ti kata ka brio ka baar ka kam aisyu kun ti ka wan man complain usim nang shuban jubab nang shuban le e suka ki jan chu bat usuyam upang ukup daga jan berni amen ukup na daga jan berni ban yam kamat kajong ublay ti jayu ang ni kapor ulapa unusim ulapa ki shakri au elisha ula akti na utau shakri daga bawang lasai kalong manyaw ga dikot ban kong lasai kum hakan ni kapor sisang upuraw en di sisekel but arsang ubali si shekela ka kerdap Samaria. Amen. Kata gade ka prophecy. Kata gade ka tien jinga tulpa jong uni ubreo jong blay u Elisha. Jayu kalong ba kiniki ngako aban poi so poi ne kapor ngako aban ya tu khana chapang ni ki saungot ki bapang yang tholi. Barabar ka rule jong Bible badan ki jing pang yang tholi ki haban sahabar jong ka kerdap. Kan mau ya ka Maryam ro ka baka kran persayo Moses habaka kran persayo Moses ublay upen stam ya ka Maryam da ka baka haban sa shabar joka kerdop amen ti ka longkum ta ka rule joka Bible ba ha ka Old Testament mo ki ba dan ka jingpang tali ki haban sa shabar joka kerdop ti la ong ba dan kini ki saungot ki ba pang yang tole ke ba sa habar joka kerdop ki laya kran paramaki dakum ne ladangin song hagane ke jakarungin yap ladangin lech utu pajapom ki seriaru ngin yap te ban kabangin yap kumne ngin yap kan kumne ngin lech lakalech sha kaying dara jokini ki seria ngin lech lakalech sha ka dara jokini ki nong seria langin yap ang ta ngin lech yem ro ngin lech yem ang ta kila ikut kumta kay ke baja baro saungot kila yo lang kawai ke jimut ki lech lang kaya lang laong ba kaba pla galong kumba ublay ulakran ni iga jinglong ga jongblay mo kaba ublay ukran upendap amen kata ga de jinglong ublay ya kaba ublay ukran upendap uladap kran hau Elisha menta ka dei sakapor ga jongblay ba ublay unle jayu laong ba hakapor badang dum dang step ublay ula penja ki kampla da kaba ula pariu da ki kulai pariu da ki kulai ya pom ni kriang kata do ba krempat lapsai ke bedang kita kinong seria krempat sai bedang kilaya heriap kim lapsho tang manlom ki kiu ki pliang laong la pra la sapret lenti kia heriap ban pat na kata ka jaka inera kidang mut ba ukini uni usim Israel lokot parlok ban yele tmayangi yano heriap Yano ya mare maki ki selia la skutu ha ba heriap dan kam man pet ya no dan kam syo ban check ya kai chu ya her ya mare ebe tigini ki selia kila mare kila pet no kila isa ya kataka ya ga ying nara chuki kim lab lum syo ki khiuja khiu pliang kim lab lum syo ki siar ki sa kim lab lum syo ki jan ki nep jongki kila chu ya mare no ki kulai ki kana ki jingri jingdo baro kila hang ta ke jaka ka ba ki share dara timanta niki saungot ki bapangin tholi padi kilet rung daga basuk kan mau ka raj ki galong langin yap angin em ki rung ha kata ka ying dara jong kiniki seria ha ba ki rung sa kata ka ying dara ji ayu galong ba omdan weiru breu tangki kada tangki kulai ki batte tangki jingri ki batte hajan jing dara ki dangdon te kiniki saungot ki papangin theli kila bam kila pen kedang shoy ladi menang ta kila lum ya kita ki jingdon jing em ki badan ka ying dara ki seria ba nang ta kila buri ya ka
Haba kila buri kita ke jinglum jokin jok ini kinong Syria loong ba kila yakran para maki nginai apa do la syai ngihap ben le tuk kloino ngihap ben le kamde yangi bangen le ya kane kasngi ngini puli ga dekat ba khandai enda gum ta ki ya ong para lok ngimde bande ngimle kabade kane kasi kalong kasi ka kubar babha bangi shu ya ngap ladang ya apa do bana shailash mitsep kajing berstam kan lapingi namar katati yangin let yatho hayeng usim amen kane kedika raju gini kisangut hatu mentangi la yo i gani kubar babaha ngin apse adu la shai ben le yatho ladang ngin apa do la shai di yo kan jaban man kajing berstam engi yangin le yatho na menta usim mar kum tai ki le yatho ha ga yeng jong usim baraba yatho ha ga yeng usim namla abri yatho detail usim ula pai ki kali kula choku ban lech sakata ka yeng dara choki Syria maraka ban lech hakata ka jaka ba dara kini ki Syria kila yo ban lum ki jingbam kila yo ban lum he ki tum ki tam choki Syria baro mar kala jia thik kum bala kran ka ktien ka jong ublei ha ka bala janmen kila yo tau pura ubani shi shekel shi sang mar arshang ubarli si shekel amen kane kala jia thik ya kaktien jomblei kai ka bangi i ka jinglong jomblei ka long ba wei ba ukran upndap amen ngio i hagane kaktien ka jomblei kini ki sangot ki bapang nyong tholi ki sngutu elade kila yo priang eite dena ni tangga jinga e namar kwa ban penken mau pi men hakapor shobikin le chaka dara Syria ki ong ba langin yap langin em hene ya baki poi chaka dara Syria ki yo bam ki yo ki jing bam yo ki siar ki sa yo ki jing ri jing dub yo ki jan ki nap te ka baki yo ki kram shem la enjoy tang ma ki sangot hene ki ya thu lang sha ying usiem ya thu lang ka riba kawe hallelujah kwa banong epi ne ko por bange chi hene ko por ngingela yo priang ke jing ku na utrai ngimdei ban long khap nap amen ngimdei ban long khap nap ngine ai lang shiki we ke jing ku sutanat kumbangi jule barabor ma ke mission jingi bangi ju arab is ke babun ngai ublei uyo i kata hallelujah aku bangi ni ai petang ban long kum tamu kum ublei la ker kuingi long kum kalidia hallelujah tip sebagai cilong jika Lydia kada kenong sujan kaju tanjan kaju sam is ki we kala long jika kui ki babun hakapor bayab la ong masibon ki bri kilowan manayam ki batla ki jan ki ba kana Lydia ka ai hallelujah aku abanong de jine kapon tala ngi ki banget baro ngi dan ngi mesiem yang ni mesim sngongu ka boble la ker kui ngi arab ngi ai lang chiki we ublei un sa ai nong ingi gawai ges ngi ma ngi ngim poi berkat ublei ong pila pen kup jani nga ka por banga ngam don jan pila ai bam nga ka por banga ngam don bam amen te ka pansiat ka ublei un ai nong yang ngi wep e baro abangin le ya gani ka ba ngi yo i ka ktien ka jong blei hallelujah hallelujah tangin syon dam sotlat masakan dia la jan kut ktien jong blei ekran ne mo bangin long jikr ku chekwe ya bangin la yomat jikr ku la de ken ma mo he mo ji tu khana ngi ken ma mun shwa hakapor bam par sakri u blei sulong tanggum tu menta beri la sngat haban kontrol no haleluya namar balai ka jikr ku jong blei amen ngi ji ekran baru ekran smut tenat no bari he mun shwa ngi por bangin par sakri u blei ka duro ndai tenat hari mentar la sekrio blei pada ngi mat kata ka jingkur ku jong blei met ban men siam ha ka met ro mentar la ju yo bam do man ka por la bam bah da bam ko men swaro da bam jam lu ro na mala yo jingkur ku ka men siam palei ka men siam ka men ipu iping ka dur ka daro haleluya bakup be ka dur jong blei te ngi mentang la yo jingkur ku sedang na ban kiner sekiwei haleluya kanu ka bangila la kam long ka jing airo la kam de ka jing airo ngila yo jingker ku men sim ya share lang ki wai I men sim lang ki wai kini amat lang ka jingker ku amen hallelujah ma ne Cornelius ro enam place kiten soble la slama Cornelius ro ude ubreu bawa de kama soble ubre uba judwa uba ya jan abat ublei uba id ba ya ublei
haga bau bleu pen pau ya u ba un khat ya u Petrus haga ying jo u haji sha ka family jo ne u Cornelius ma u bat ka ying jo u ki sakri ya u bleu ba im Henry pa diu ne Cornelius hun tang ka ying jo u kan im u kwa ba ki kur jo u ro kin yo im u le kum no u khat ya ka kur jo u baro ban ya wan lum lang haga tagal jaka haga bau breu jong bleu un wana ka ying jo u bar haga bala ya lum ki kur ki ja jo u baro u Petrus mentau u yalap abdeng ki kur jong u Cornelius ka ei ke ba ja ka long ba haki jentel la the buk yo men siam jong bleu amen hallelujah ka kur jo Cornelius baro kayo im leng ba jong Cornelius namar dei u ba khapnam Sngotho yala de ba uyo mat shibon ke jingku takada ula ban yarap is ki way ula ban le bha ki way u khatlang ka kuro ba kin yo mat jingku amen kani kalong ka tien ka jomble ka bang kwa ban ay bdeng jp ne ka por ka mamenta las ka dokhat ka tien jomble ka bangan ngu ban pen kan mau ne ka por ka long na ka gospel Matthias ngine pe lang ne ka por Matthias long ka ba arpusan ka dokhat ka ba arpu pra do kaba lai pau arpu pra do lai pau ngakwa abangin yo agabania ngakwa abangin ya puli lang ye gane kaktian jom puli tak arpu pra arpu khandai way are lai namar kata to shimno na u ya kata katalen to airo hauta ubadon shipau talen naba away ubadon and I unyo kabadap tamro Henry na uta ubamdan wat ya kata kaba udan and shimno na u amen ka ay kaba pisuto nek tien go jongble kalong nga kaning ka topic ka nga bu nek kapor long freely you receive freely you give amen ublay ba upa ay nga pertay u ay laga jong ka jing ay ga jing jongi amen ngila yo ka jing ai ngila yo pediang ai na oblay ka ta jing ai da ka jing ai jong blay ngila yo pediang la ki jong ki sab jing ki jing la jongi kalong bangin la ban roi ngi haban penan kam ho kita ban long jikir kui ki wei la kalong ngila ban ya slok personal ngi haban penan kam kata bangin yalo ya slok personal ki parlok ki para bay trilang para kena para kelas jungi haban penan kam kata habang ngila yo la ding ngila yo jingkai ngila train na kani gajaka ngi haban ai lang siki wei nang tang shubu mo kung ibasan ijuang barabor basan di bersat no pas ibasan mo idan kacing ay ban duay hallelujah imnang ban layong mo imnang man islok imnang man ay ektian ko chomble hende kacing duay ila amen ublay u ay nong ibasan yakin mau hakapor bangi duay fasting ang tayo nong tanyaw ibasan ipane ta kacing pan man snapong hallelujah kacing duay jing basan mental approve amen minta blay ladap stam correct ladap hallelujah blay minta la ipung ibasan akerku ya i hallelujah tidak ke jing ai minat jing basan nang ai duai penon kami kita ka jing ai ka blay wala ai ke jing duai kalong jing kerku nam taka balang kalong jing kerku ke babon ke mesim kodar hallelujah ke ke banga kwa bani tu pi ne kapor ki jing duai fasting ba ngingi duai manga di pasar ngi dan nak list sau potili ngala tik ba bang ki jing duai ki bang la bio ala nang tik mentadan stang kendiat ki bam padia ladan halenti haleluya ingat ba ladan halenti man mangi ya kali ba di pasar ngi akran ba ladan halenti tang manga ba pasar ngi snutu ada ki we ki stu halenti ayu kata ngabri pasar bre bang la duai la pentip ha ublai ngi kut lang ngisau tu ba ublay la pen kre the best mentang la jan poi hallelujah aku abang ipini ka ponta pidan la ga jong ka talent ka jing ai ka ublay IAP penan kami kata kumba pila yo ai na ublay to penan kami kata namar balay ka tin jong blay ka kren la dangim penan kam ngi buri kumba buri une way kal kai ka bajiang bas ngusi kalong ublay simno ai ka tu bal airo un ai ho tu badan tingak kwa kalong bas ngusi la dangin sale kumta kay ka bangi don kisap ki talan ka bangi ngi don boble wala ay ngi tungin penon kamin kamaya kata tat hadu kasi ka jingrong no ka try man shawingi hallelujah ngini aban ay show blay kita gijing try jongi amen hallelujah ni kalong aksien chomlay ka bangi osngaw ni ka por ka bamanta ngay kalong jingir kunam ta jong pi way bay baro ka bayo sngaw ya ka
mentala kanosnem kabalang mentala laisnem kijingkai pastor ada ki pau hajar mendai pau hajar mu hajar man kasngi ti mundur adap hajar de mah nama laisnem tam neki hajar ki kubur ngi layok ngau nei pastor layok jingker kusibon dai kumai ekran girang ba aminin ani da perkat dengan jingkai layok ki babes ndai saban penun kam kum nungin penun kam duai mentau blay amen blay nai jing stade pi kum no penun kam menta nang niskmat pin kamai no pen penun kam no ya kata ka ba layok jingkai nai pastor la hakini kisna menta amde ban khapnap amde bingin khapnap tingin airo sheki wai ken mau ya u rius pa belasros rius pa jing syakar hai ka spa ka udan dan ne kalat bon le ei nam taula soros badan haying jo u here u krem le no ei amen poi pen man sadujak ka jing jabas ngusi teng ko abang de jingi baro ane ka pormta yala ding la yo jing priem yala ding la yo jing ku ka tien jong blei baro si kata bai pasola hikaingi tongin penon kam noi kangin le no om de banong tang nong ngau here ngi de banong no kinong le ya ka ngim de banong ngim la lada krem persang te om dan bala men shaban penkot sunuk sa yaki ni ki parang ma kini ki parang yaki khnong badang arsnem ro damangi ang kamla ban long dang arsnem ro nang haban ba henry bade mudur hakiwe ki jakab de la ya u khnong badang arsnem ro ki train ki kawang be hakapung swimming pool ki pa swim ki pa jingi yaki khnong amen haba ki pa persang ta nung kong kunung iku malajan ya pop pen kimi ki don be hajan amen kimi ki don be hajan ki abra sa chi sen kawang ming sai sen kila nang la ski nang la kat bandap san snem kila tebet bah jing banjingi amen kalong ta ki jinglong men sen ladangin syong ra ktien ngim la kalong tekum tu ka dan ka we ka probab ka baong ujai tu ba ni ka ba mare la ka bayang bani ka bayang la ka bayad bani ka bayad la ka basyong bani ka basyong la ka batia kot kasngi adalah sab kasngi klam yo ebla jaitu amen tengum ka ban long kumta ka ka bangi dei ban le kalong nim dei ban sukut ang jingmat perkat mong ngim la ban le ka tu ka bala hikai pastor ngim dei ban ong kumta ngi haban persang guma persang ni khnong ma brat i khnong haba bo i khnong ha ka kimi pagi don hajan ngiro habangi persang la ka persang ublai udan hajan haleluya blai udan hajan man abad ingi sai sisin persang sai sisin nang la habangi le kum tangi nang la ala kasi nang job nginang la ban job ye kita ke ka bangi tmu ban le amen ngai kilong jikir kul mak tin job le ngini yang lang ne kapor ngi ka ban dua ngi ai ngo blai ne kapor bat kum jo ngin dua bo blai na ai jing start bengin la ban penon kam no ye kata ke ka bangi le yo pediang ai no blai bar sikatang le yo priang e jingker ku no blai laga longa jimin kya laga longa jing pedem laga longa jingker ku ngila yo pediang e no blai ngin sedang no ban penen kam doai bo blai na jing start e pi kum no pi de ban le